She's the it girl, she can't control it. She has it. Hagajing le hier jureb MLA Gajirang constituency ba sustenance sotun badharangkat additional deputy commissioner ke Ribhoi district uba MB Tongper syakasnong nongwa mautamur Ribhoi district kabadei kasnong kaba markhaput baka jela Assam kaba hapru hakawat kaba ar jong kajinge Pynbeit put hapadeng ka jela Meghalaya bat Assam kaba kate kajingle ye kendu kadai na kabenta ban sngap ye ka ei kaba ki nongsong snong kidon ban yathu halor ki jing e ki ba ki yakandu hakate ga jaka habai dei bat ki pot ki sam bat ka jela Assam haba keren pensngap khmat utei unong mi khmat nagi arngut ki rangba jong kate ka snong ki le yathu baki kot kisla jaka nakaliang ki jongki ki don bat ki biang lun bat kerpat ru baka sorkar haba Pynbeit put bakan Peit kat kum ki kot kisla kaba ki don omban su Pynbeit put tang da kaba su Phah rakti haki Peit ba namar kumba kalong bahagate ke jaka ki badang ha phapo uput usam ka nongwa mautamur ki don kumba khatsan tli ki snong bat na ki te ki khatsan tli ki snong khatsau tli ki de ki basong snong da ki wei pat ki jai ban riu bat tang ka wei ka snong ka basong snong da ki khasi te kumta don kam ban pen kat kum ki kot kisla ki bala don lupa nadu ki por ba mensua om ban su Pynbeit tang da ka ba su Phah rakti kani kedai kahima khasi adu andan thai kahima khasi mru thai ki khot kata kahima nangwa mau tamur kadang im ka kerteng adu mata nile pendu ika por pareng le dang im ka kerteng hima nangwa mau tamur ke boda dim ka ki don ki khot isla ju kani kahima ki don nimla balan Indonesia ki don te yakani ki ni mut mata bat ni no man panim swai kani mai ki wei ki ma sami nang tai ki baladu la ja danga pat lim ya kane deng don ke history ka penatang ki kot isla adu mata belem ma pat lim kerpatang ni kata ke dan kam ban ka liang ju pi nomik mat ni SU ki kam ki jo ka sarkar bidai ben sim khia ya kane ka bentang badong ban pen im biang ya kane ke wa man wa tamur madawat benya ki kot kisla jungka ki danian ki kot kisla ki sia ki dilir ki dokumen minta kani ke hima te da tangila ben sei te ki kot sia jungka temut debe penim pat kani baka buat sarkar mansuang ya keto ka jing bansuang no kawan kani ka kasur beba benong suang no simtang ka modiditi berpiyanti ka majority berpiyanti mo tangkat to kalak bendang hangnu jika indai hangni jika di kamni dei kunto marbalai kahima nang wa umur ke tang sisnong sno kasi tang sisnong kasi no wa mau tumur ke bas tang nang ni kani ke kahima nang wa tumur kasnong kasi kani tegi babare kani kahima ke dei ki mikir kira bahagi dan yakine ki badan khasa khosam ke kisnam kimla abnis mati balang lang bani namar balai kala belong kawai nakadaw di kalong niam long Kristan kata kawai isno bat kawai kadaw bai ting palat ya kasam bai kimnut ban yasnut ki bani mantiyan ki mana tumur ini mar kata ban susimno itu ko marijiti benong rakti pat kani jika ji kami dei marku mo ya ban sino kasi tang sino babon sino kimikir ki pat ki jahan riu ki besokle ko kaima ni bansu ang adan mata kima kabat kabalong nak tang sino kasi kadon ki ma makasi kim judon de haba po kahima ki di bandon ki jahan riu ko babon ba phar ki bandon ni nak yang ni nang sisno ni la ban penat kar iki adu mata ni ba kini ki bikilan badan ni yo ka paras ni bikilan tam trot bor tam no bor na sim ba i bijin tai jing tam sisno mar ba ni yo ka majority le ni yo ka bor na ki wei ki sino ke badan po ka hima
kita kilarantin nama kata tang sisnang kim khayi sisen por lalon don ka meeting ta ba bana la khot yang por ba dong sada wan ki he ta dong kasnong mong temur la poi kan nosnen ke kali ma he ta pa kanungwa mo temur kagah ti padan silong padi padan dan tang semua temur kalian usem nuwa temur kalian ma chichai kijinge ibaka sarkar asam lembaga tanak klau ke jengkah ke fresh kelale donbor da shisha lawan banthong yaki dingtik lawan banthong yaki si kumu tu segernya hangne asilang ka bane snong paro tai jaka lawan banthong hendrai da ka jing scam ka jungi kum kinong snong ka jing scam jong ti sanglong kami zilala ban Peit yaki panila phut lut ya kita jing thong jing ta par kat bagi la thong hang ne hat kali ni te wala ka taru hadien kidang wan ban le persha yani lengba ka jing Phah ka jing ki sibun ki betalian hang to hakiam kilawan kali to kilasa perminan no hadu menta kejing kebangi ya kenduk kolong kejing don jing kitu kai sa te kita kerpat jore pala da long kebala ba wang no itu kenang bani ni yo ya ka samsuk samsan ne lamdam la ban wang itu ni cinca na ka pos kecing pendik kecing ya phone kecing na satai sapo central government jong kasam atu minta kilawan ban kiar itu kesenar syak kelai hapo ka media ni la like lembaga press ni la pelai khobor minta kidang tur sidang tur man la kasni kidang penuit yang ni hak to kasni hakane ka tayo bala diap lelai kilawan khot yang jaka trairu pan lai aisha ka press ke jungki kini ki breu ki besong ne thai ngadon satai spot mikir ngadon ka kam na jong ngantrai kilawan khot kitip bangadon hentayan kilawan khot pangan lai sapo ka jaka baki ya long meeting kum to ban aisha ka press jong asa andre nakaliang jonga nganam tre ban like na marba rumba snong rum patip ki para membar baro ka snong ka tha baro kimtip nganam like wala ki penbor ngaro kane ke jinge phi ki wan mantaman kesni lada phi like hangne siliang snong filap ye ki jing trai ki jong ki sara ding ki babon ka jing kiar sai nar sha ka ba man la kesni kiar kata ka dai ka jing wan pembor jong ne asam hatiang kane ka chaka ka juni te mat jongki bakadai ka wai ka mat ka ba na grunta ka samsuk samsan jungi ne